tu jeru pon san persen pelut mukas ambani ka jingi thok songkurim dong anan ambani na ka jingdon jingam tu ngap pinyo skeu hange ka jing pelut jong u ambani ka jingi thok songkurim dong khun jong u anan ambani ado kanon ka jing pelut kala antat na ka benta ka jingi thok songkurim dong u anan ambani pat ka radika marsan ka long hadu saw ne san hajar klur ka balong tang 0.1% na ka jingdon jingam jong u ambani kat ba ka jing pelut ka ba saw ne san hajar klur ka long ka ba he hadu kata-kata na ka benta ka jing khawai songkurim ka long yin jong u ambani kala pelut ya ka benta ka ba khamrit na ka spa barok jongki banyak ka ba kilong yin nong India ki pelut